Ïa ruh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka samen bakhuid tang duwan ban ma nga U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïa ruh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka samen bakhuid tang duwan ban ma nga U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïa ruh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka samen bakhuid tang duwan ban ma nga U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka jingdon jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehsniew jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynrei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ha bneng bad ha ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun ha U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan ban pynbishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, u Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, u Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpule uba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for bringing us at the close of this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us. As we are in your presence, we place before your holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, and all the religious and all the faithful. We pray for our diocese, Nongstoiñ, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are associated with us. We pray for our parish and all the forthcoming programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Loving Jesus, let our presence in these centers bring blessing to the people around. In a very special way, we place before you all the sick and the suffering, especially all those whom we know, all those who are in the hospital, those who are in the ICU, those who are bedridden at home. Jesus, touch and heal them. We ask your mercy upon all the warring countries, Israel, Palestine, Iran, Gaza, all other Paschim Asian countries. We pray for all the leaders of this country. Jesus, touch them and give them a change of heart so that they will discern your will and do for the betterment of the people. We pray for all the persecuted Christians all over the world, especially our brethren who are in MP, UP, Gujarat, Odisha, and different parts in our country, in different states in our country, India. We pray for the people who asked our prayers and all those whom we promised our prayers. We pray for all the young boys and girls, those who are searching for their life partners. The young boys, those who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. We are asking your blessings upon all the armies, those who are guarding the country, those who are working in the border areas. Protect them, Lord, from all kinds of dangers. We ask you, Lord, all the doctors, nurses, and the paramedicals, those who are serving the humanity, especially the doctors, those who are going for abortion, and the girls, those who are going for. We pray for all the departed members of our family, our congregation, our parish, and all those who want no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for the people, especially all those who are suffering because of the natural and man-made calamities. We pray for the innocent people who are in the prison. We pray for the childless people, jobless people, those who are searching for their life partners. We pray for all those who are involved in different criminal activities. Touch their hearts and lives, and they may change their way of life. We pray for the young girls, the small girls, those who are wandering in the streets, those who are no one to look after, those who are kidnapped and those who are abused. Surrendering all the innocent people and all those who are joining us in this online service. We ask your mercy and blessings upon them. As we raise our heart and hands, we praise together. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus. Hallelujah, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor. Amen. Ko Dohnud Bakhuid ta U Jisu. Ko Maria kane ram ngi Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi.